Ke perlok saya simpat ngan HP kan ka video ka pemental ka bangin ya keren halor jongan ka community bat jing mentoy ka bangin sayo lengbak jongan ka community te kai ke jing temu jongan ka community ka bangin shna lengbak kan ka WhatsApp group te ka jing temu jongan ka community la ne kata ka kan hun kalong ba mangi kum ki khasi ngin penmi no hi la ki jong ki mem coin ma balai ngin penmi namar banga ngajule ya ka trading meme coin ngajulos nagapor syakapor don hateng ngayo nong don bat khambun sen ngadu nong tingawat ka e kadau ka pelong ya nga banga ngadu nong kadau ka long banga ngajuthet ya ki coin jong ki brew ki banabar ki ba penmi ma ti anda maki ki thet ka dor baret anda ngi thet mangi anda la pelat publik pat ngi yo ka dor ka bahe na kata kadau khambun sen ngi los te kane ka kan hun ka baar ka jing thumu jangan ka kan hun kalong ba mangi kum kane ka community ngin sungu thu jing mot bangin thet ya ki yo coin ubangi ngin sapan mi hadu kum ba nyo khandai persen ka supply ka bamut hadu nyo spa khandai phulai point lai million coin ma tinang ta anda la list ba pat kumba ars pa pra million kin sathit ki pai ba ma te ka jingthmo ka balai jongane ka community klong bakat dang khlan ka community kamut ka transaction ka bon namar ba ki brio ki banabar lada ki le ki thet ya ki trading mem ko ya ki mem coin ngala balang te ki shania lada bon ka transaction kan ma te nangta ka jingthmo jongane ka community kalong bangi ngin hikai yaki parlok jong hi banging in khamtam bangin yo ka jing kamai na kane ka na ki crypto meme coin kan ma te mentangan batai phi ki ei te ki jing mentoy la ne da kata ka practical ngan pen ep la dangi ngile lingba kata ka community jong kamning kong ide bon so tho bangi hab ban khlan ka community ya mentangan nampat hikai phi ba phin thet ba phin di kumno re tat anda ngila long teli lang kawe bangi ngin penmi mem coin hang tang ngan sai kai phi kumno bangin thet kumno bangin di ngin sai kendu pat ha kawe ka jaka anda ngila thmu ban penmi yule se kumla sha ngin penmi mem coin la ne like ngi ngin kendu no menta ka sing ha ka jaka ka bakloj la bande ha kono ka jaka ka bangi ngin sai penbet para mangi ke te iya kata kajing namaro bale ngangam justran bale kano ka kam klem ka jing hika la ne klem kata kajing tip jong phi namar nganga kwa ba ma phi phin tip ha ei ngi pelut ya kata ka pisar la ne ka ei kata kajing yo nong ka ei kata kajing du nong te nganga kwa ba la kumno phi phin tip kan mo te mentangan bata ye phi ka ei ka jing mentoy ka bangi ngi yo la dangi ngin trade ye kita ki meme coin through community kan ma te menta ngan pen ep ngan lej ha ka tu ka khrom te menta kumnu grade 3 kumnu coin grade 3 ngan pen ep pe hang ne pe kini ki brew ki badang ya thet pe tu dang khatway second ar pon second pi tu ba tho sel kamun ki badi tu ba tho bai kamun ba thet kan ma te menta ngan pen ep uteu aro badam chapo am kamun uba peni ya kadak lane uba peni ya kita ki brew ki bathet haswa ma te mentangan klik to nyu coin la lesna do la khat khandai si ar phulai kanta do menta ma te mentangan pen ep ngan pen ep kini ma kini ki brew ki bathet bye hadu katuka at tena do katoka at chaneng kamut ki brew ki bathet da ka community tikibri ki bathit da ka community kamun tang shispa live $1 yo adu arpo ar million coin te yo ro hakador ka baret santalikinat nriu not para utei santalikinat nriu lai nriu shispa $1 kumta ter ma te menta kine baro ki briu ki bahapo ka community ki dan kan ngon way ar lai sau san nriu nyo pra khandai pho way khatar khatlai ngut ki brew ki bathit napo ka community te kini ki brew ki ba napo ka community ki thit khatlai tali ki address ka pamon ka community jong ki hasung thu jingmut ki apan mi ya ka fon
te ki IT kini bantet te kamut pi la ban ya don lang ha kapor bangi ngin penmi kita ki meme coin khnang ba pi pen su tho kan te kini ki ba hapo jong kan ka art chapo am kini pat ki de ki breu ki batet da na ka public market pet last ubreu batet apo ka community south liginat sanlai san pet dala poi hang to la kham he da poi to la kham he ka dor lai liginat kum tar ter te mentah hang to pe la poi arteliginat kum tar ter te kat ba phi dang slide pin salap be ki breu ki ba la sel ki ba sel la ne ki ba la di yo no coin pe kum to la di hanto te nang ta pin lap be kat ba phi dang slide pin lap be to la sel kum tar ter te mentah ngan pen ya phi ye ki breu baro ki ba nakhmat ma kini ki breu ki ba napo kane ka community baro na du to at seneng to te mentah ki kamai kat no pet kum utei u address bakot basdang 3 kg te mentah ute tang 0.5 sol te upelut kat no nyo po $. Nyo $, ha kapisa India la kumno ngan suang ben nyo hajar tingka te mentah ban klik ke jing yo nong te klik nang itu idur balong kum kada ne we to klik itu klik pe itu pe hang tu pi utu bru invest kan no upelut nyo po $, nang ta ka PNL la ne ka profit and loss ka ba yo nong hadu $1,000 ke $1,000 ka pemut nyo po la $1,000 ula yo nong sibun ke kemut nyo po nyo po $, upelut nyo hajar tu kamai hadu $1,000 ngan suang ben arpo lani arpo lai lak te mentah pet usal haki dor bakat no klik tu filter to klik utai te nang tangan sepen ifi klik tu pet uthet hakador haki te dor pet uthet tu ula di tang kitu udi tangkat turu la yo nong shibun kan te mentah ngan pen ifi shu saki weipan te nang tau tu bathit one sol u yo nang kat no riu phau ke tu yo nang u invest kat no $1,000 $1,000 u invest te u yo nang adu tu te mentangan pen ip kita ki top trader kamut ki breu ki bakamai phau te ma top trader klik tu pet top trader ki bakamai hang tu pet une batit $1,000 u kamai du riu phau ke riu phau $1 kamut la kumno san lak na ka $1,000 u kamai san lak tu ispa phau kamai sau phau ke ten nakata kadau banga ngas ong ipi ladangi ngis dang na kaneka daka community kini ki breu baro ki banahmat baro ki la kamai kini tikini ki breu ki ba hapo ka at shapo kini ki breu ki bangingi mitho gini kini ki breu ki banabar ki ban thidi ko jongi te don ki parlok jonga ki ba ong anda pi la les ya ko jong pi sapa yang ni bangi ingin satit te kamun kin thit nang ne te ngi num tep ra pi onong ne pi du nong ngi num tep ndre ka ka banga nga bat ki parlok jonga ngi wer ye pi baro par khasi bangin ya thit na ka ne ken lengba kata ka community bangin da ya sung thu lang nga pi tip kat no nga invest nga ya pi nga tip ngila banda tho nginda note down ho ka register we parlok uba don ka jing ang not ban kamai link ba kan ka crypto meme coin ngin itu iwe ngin da tip i ka ta ka jing plot baro kan namar kano ka kam ladangi ngile da ka khoj da ka shai ka mut ngin yo ba ka jing kamai te kumno ban penlong genuine ni gini gi coin pi ngi la ban promote ki telegram group ki kum tar ter nga ngala su tho ban le ka ta ma te tang kini perlo ki jing pen i jonga khandiat pi na ka benta kane kapor ka benta re yaisha ban ni pat bangi ngin tang pen he ka community tat anda ka community jongi kala khlan hang tang hingin sapen meme coin na kapor te mentangan ngan sulit kai hau no phantom yo no phantom pila ban download na po play store pi klik to phantom ngan page ite top trending coin mentas ni
Te menta anda pil download uni na Play Store te bisa le hang tu kat ka bapa pi save untuk freeze jong free kini kita kat ka bapa hang tu te umde ban panja iki la ne ba pinsan chano pi de ban bat pi de ban tip hi ma pi te menta ngan check trending coin pi klik nang tu te nang ta pe kum unu Donald Trump uni coin ubakio ba menta mau kio hado khat riu hajar sispa live persen te menta pi klik hang tu te nang ta anda pi la klik hang tu pan pi copy to kontrak address pi copy to kontrak address pila ban lej ha to ka site ka banganga chat check coin pi paste hang tu anda pila paste tu kan sapau tu Donald Trump klik itu bah jrong ulang bah por ulang mah te mentangan lej to ka pam swap te nang ta anda la klik hang tu ngingin sayu ipet kini ki uneu kini ki breu ki batit na khmat khat lai kan ta te ngakwa ban tip ki breu batit menta klik tu YouTube aro sijrang klik tu tepet kini ki bdang hit ki bdang di menta te mentangan klik top trader gitu ki breu ki bla kamai ba utu breu ba thitang nreu spa nreu $4 ukama hedo prapun nreu namar ba uni la yo thit ning kong do lane ki breu jong ka community nreu spa nreu pho hado prapun nreu ke kamut la yo nang hado kan no nreu spa nreu pho kamut la kum no nreu pho hajar invest ukama hedo prapho san lak prapho san lak dollar ma te prapho san lak ka Indian rupees kin la kamai mentak sing pet komuni ubat hitang kat no live hunyo dollar koma hedu nruf holai dollar nruf holai $1,000 utit kat no la hajar san spa kan syong ukama hedu san pho pralak lane san pho khandai lak ukama te lada hakane ka PNLM lada paurong green kumne ka pen I ba pi onang lada wan rong sao kumbalong te hang ne kamun ba pi los kata dollar ken ma te perlok Asia bat ngin sapen mi ni ki coin jongi ke bangi ngi tmut tat anda ngi la khlain ka community jongi yang mentang ngin nempat kerki ngin sapen mi anda ka ne ka community jongi ka la khlain ma te kumanga ngala le bunsin ni ka ne ka crypto nganga julas ka ka dau banga los ka dau kolong ba nganga thit yaki taki coin jong ki breu kini ki breu pe unu grade 3 ba mane pe kini ki breu ki ba le da ka community ki thit nang to da ka dor ka baret da ki te ki dor ki baret pe nga baros kata nga thit yakini ki dor kini ki dor ki ba he kita ki bana ka community ki la khre ban dino lane ban sel ngapat ngadang khre thit teng lada nga don bok nga kamai nrei barabor pat bun banga los kan balai ngalos nomor ba ngathit akador ka bahe khen phi na du san talikinat menta sa hado setang ka no artalikinat mentangan sepen inuk sai phi une pe uba pekum kini ma mentangan su anuk sai phi la da phi thet san talikinat sausan we tang san $4 tangan le apo ka kalkulator simut dor phi thet san $4 syuang by san hajar divided by san talikinat san tangan syuang te kamut pin yo hadu kan no lak kuro kamut 10 million coin pin yo te lada pin di no hai te idar ha ki te idar ki bar ki kini ki dar art talikinat kan syuang ba pd ka dar art talikinat iwe er khandai ta art talikinat lada pin di no ka dar art talikinat iwe ar khandai pe te menta na kate ka san $4 ka ba pp invest ning kong do menta pin yo ado kan no khat ar hajar khandai $1 khat ar hajar khandai $1 la da pin withdraw na aka Indian rupees pila kamai kan no menta ngan lej Binance kan pen ep khat ar hajar khandai $1 de la da pp di no mentak si klik to add fund menta lej ketuka klik ketu tinang ta klik ketu sell P2P tinang ta pet ke dollar menta kesini
khandai phulai pon arfran te mentala PPD no agatuk khat ar hajar khandai spa katno khat ar hajar khandai spa khat ar hajar khandai spa PPD yo kano khat ar hajar khandai spa dollar kamut pila yo kano aka Indian rupees hadu khat ar lak ar hajar khandai spa ar voting ka pila yo tina kata daw ngangan OIP haka crypto ladang ngi snothu kalong ka basok ban kamai tiki babon kiba left na kaneka group but kibabon kibampat phone yangi kadaw kalong ba pimpat tip anda pila tip anda ngi la penmi iki coin season kasni bayolese do coin ubangi ngin penmi un kamai ngan OIP bayolese nak leng jang pin sa request biang ngi ban penmi coin bet man kasni na kata kadaw ngangan OIP kane kade ka we ka rensan ka bangingin ni kamai bat kane ka bangingin penmi kan debet kasin ka beningkong ka bangingin penmi anda ngingi la kamai pat ngan OIP kane ka community jongi kan long bet tang ka tu ki brio lada don arspa ha ka porba first listing bangi list yo coin bangi list kamun arspa ngut gibri gide bandan kibabun kiban sakol yang IP kibabun kiban sakol yang iban ong to batais pangka crypto rena ka banta jonga ngan IP kajing khang kala khang bet marbole ngang la yale stom proskta bangan hikai bangan pensoto rei lada kiwei kim shane dengan ong kumno rei ngangan OIP lada pi pensyai pensoto igi perlak ro umdei pat ban penbor rei tangkawe ngangan yatu IP ba kini barok kibriu ki bathit leng ba ka community wat la da andangi la pus public la nengi la list public ngane ka at chapo kamun ngila list public lada kini kibana ka public market uwe ubriu umdon ubathit kamut ngi kita ki bathit nakhmat lengba ka community ke bangi yo da kador ka barit lada umdon uwe ru bathit na sate chapo kamut ngi ngin yo ban sel biang ketika dolar kum mangai le singathit kate ars pa nyop khundai dolar ma ars pa nyop khundai poin khan riu lada umdon bathit na kane ka public market watang uwe ru kini ki briu public market ki bangi ngi mitho la bandeu pharang negro da kharu no tangim tip ma te ya ketika dolar ngila kan ban sel biang ngathit ars pa nyop khundai ngadang yo biang ketika ars pa nyop ho pra poin san kum tarten kate nyop ar dolar poin khat pra udang yo biang sa nyop ho we dolar kum tarten marba ngithit yikidor ki baret ken ngi numla satya ngi numla saera te tangkat ne perlok yamanta ngan sedang penmi pat iki we ki video na ka benta jong phi bat nga request e phi lada phi phim shai phila ban call lane kontak yangi ki admin hakatuka group ma te tangkat ne perlok khublei subun in second pat